Paralok, mynta nga don ha kane ka shnong, kawei na ki shnong hapoh Ri Bhoi District. Bad ka jingwan jong ngi shane ka long na ka bynta ban ïakynduh ïa iwei i rangbah iba dei na kane ka shnong. Kane ka jaka kaba ngi don mynta ka dei kaba tip kyrteng ïa ka kum ka Khlieh Umstem. Te ka jingwan jong ngi shane ka long ban ïakynduh ïa uwei u rangbah. Bad une u rangbah u dei uba don ka sap ïa ka ban thaiñ ki jingthaiñ kiba pher bapher. Te kaei kaba kham phylla mynta ka sngi ka long ba ka jingkwah jong ngi ban ïakynduh ïa une u rangbah ka long ba ban nang ai mynsiem shuh shuh ïa u, bad ngin ïohi ïa ka sap kaba kyrpang kaba une u rangbah u don. Ïai sah bad ngi, ngin leit ïa ka ban ïakynduh ïa une u rangbah na ka bynta ba ngin ïoh ïa ki symboh pyrkhat bad ïa ki jingai mynsiem na une u rangbah uba don ha kane ka shnong ha Khlieh Umstem. Te mynta nga don hangne hapoh Khlieh Umstem. Kane ka ïing ka jong i Mama Sarsubeh hangne hapoh Khlieh Umstem. Te kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin wan sha kane ka jaka bad ban ïakynduh ïa i Ma Sarsubeh ka dei halor kine kiba ngi ïohi mynta da la ki jong ki khmat, ïa ka jingtbit bad ïa ka jingpynah ka jong i ma ïa ka ban thaiñ ïa kine ki synsar kiba pynmih na kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te phi sngew kumno ma, kaei kaba, katno snem phi la ju thaiñ kumne? Kane? Ha. Tang mynta snem ne. Tang em phi ke kine ki naduh ki mula ki. Oh, la thaiñ. Mula ka chang ka pdung. Naduh sha dong la thaiñ. Naduh mynno? Naduh por ba la ïalok na tu. Por ba. Ha, ha, lok. Ine dei lok na phi. I kyrteng kumno? Ka tu ka che. Je ma? Ka che. Ka che. Ka che. Okay. Te kaei kaba pynlong ïa phi ba phin thaiñ kumne ma? La chong bad dei se. Oh, ban donkam ïa lade? Oh, la chong bad pyndonkam. Bad ban die ruh. Ban die. Ki por por trei, por por de. Thaiñ, da se. Por por trei, por por thaiñ. Okay. Te da kaba phi, nga tharai da kaba phi thaiñ kumne kine ki synsar phi ïoh ruh ban peit ïa i san. Te ngi sngewthuh mynta ba ngi don hangne. Te ngi la ïohi ïa ka rukom thaiñ kaba janai ka jong i ma. Te mynta hangne bad nga i don iwei i nongrep. Bad ine i nongrep kaba sngewtynnat ka long ba i dei ruh u director, u member, u board of director jong kane ka Farmers Producer Organization ka jong ngi kaba don hangne hapoh Khlieh Umstem. Te mynta nga kwah ba i ma in pynithuh ïa lade. To, ka kyrteng jong nga Bah Hilarius Mukhim. Te na ka liang jong nga nga sngewtynnat shibun ba kane ka company kaba pyrkhat ban wanrah ïa kane ka lad ka lynti na ka bynta ban pynim ïa ngi kum nongrep. Bad nga long tang nongrep. Te nga sngewtynnat shibun bad sngewdonbok shibun ba kane ka company kaba la wanrah ba ïatreilang bad ka NABARD bad kane kot ka la wanrah ïa ka jingpynshai sha ngi ba na ka liang jong ngi ngi la pyrshang ban ïa lum lang para nongrep katto katne ngut. Ba nga sngewtynnat ba nga long tang nongrep bad ba nga la ïoh ruh ka lad ban ïa don lang ne ban long kum uta board director. Namar ba baroh shi katta ngi shu ïadei beit sha Marmari, shapoh Shillong, ka long ka dor, ka long ma u khñiot katba u sngewbit katba mon. Teng teng ïoh 50, teng teng ïoh 80, Teng teng mynta ngi ïoh kham ïoh tam, mar u snem namar u kham la dor, ngi ïoh mynta 100 tam. Te hynrei da kaba ngi shu ïa thaiñ ïa kane ka rukom, long ngi kham ïoh shi myntoi 200. Da kane ka rukom ba ngin shu ïa thaiñ, ngin ïa rep, ngin ïa die shuh sha u Marmari, bad ngin shu ïa thaiñ hi noh da ngi ki nongrep. Phi lah ban batai ïa ngi ma Hilarius khyndiat, kaei ka jingmyntoi da kaba phi thaiñ ïa u synsar kumne? Ka jingmyntoi na ka liang jong ngi namar ba mynta ngin shu die riew, ngin die kumta 100, tang mynta ba ïoh 100 tam. Hynrei kumta 60, 50. Oh, te long da ba ngi thaiñ pat long ha ka 1 kilo ngi la lah ban pynmih kumba lai tylli. Ne, kumta ar shiteng. Te mynta ngi la kham la die pat la die kumta da ka 80, la die 70, 80. Te long ka jingmyntoi ngi la kham myntoi shibun. Te nga ïohi pat de ba ka jingthmu hangne nga ïohi ba ki thaiñ beit da une u thri lane da u siej. Kaei ka jingthmu, balei phi thaiñ da u thri, balei phim thaiñ da u jri lane da u plastik? Te kumne namar ba ngin thaiñ da u plastik na ngi nongrep ngin ïoh da u plastik. Ngin hap thied. Te u plastik long barem. Okay. Te kam don jingmyntoi shuh ïa ngi. Te kane ka long lada ngi thied u plastik ba die ki dkhar, te ka jingmyntoi ki shi dkhar. Namar la rem palat ne plastik. Kaba ha ba ngin thaiñ da une u thri ba ngi pynmih hi ma ngi ki nongrep. Bad une u thri long bane. Kat ban dkut une u thri la dkut shuwa ne ki synsar la lut shuwa. Okay. Une u thri lei lei ba skhem. Um nym khih da lei lei ruh. Okay. Te ka kham bha kumne. To. Te sa kawei pat de, long ba mynta pat de nga i ba kine ki khynnah samla kim don por shuh ban thaiñ lane teng teng, bun ki nongrep kim ïa don por ban thaiñ. Te kumno, kum ma phi uwei na ki nongrep, kumno phin wanrah ïa kata ka mynsiem hapdeng ki samla ba ki longkmie khnang ba ki lah ban thaiñ kumne? Kumno phin leh? To ïa kata ngin hap ïa pyrshang ban pynshai ban pynsngewthuh ïa baroh ki nongrep. Naduh ki samla, ki longkmie, ki longkpa. Namar kane ka kam ka long ba kham suk. Namar kito ki samla kiba dang eh dang khlaiñ ki lah ban ki thri, lane pam thri, shapoh khlaw, shapoh lum, shapoh wah. Bad ki riew rangbah ki la nang ban thlieh, ban khoh ïa une u thri. Te long khoh ha ïing, ka jingmyntoi. Haba slap, haba lyer, ngim lah ar ban leit trei sha lyngkha, ngi la ïoh lad ban thaiñ une u synsar, bad ban thlieh une u thri, ban khoh thri, khnang ba ngin ïoh jingmyntoi. Dei kata na ka liang jong nga nga sngewbha ban kyntu ïa baroh kine ki nongrep naduh ki samla, ki longkmie, ki longkpa, donkam ba kin sngewthuh. Da kane ka lad ka kabu ka long kaba ïoh jingmyntoi. Ka shong ha ngi ba ngin trei shitom. Kano shuh. Mynmiet kat pat thiah ruh kumto, wan na lyngkha, bam ja, da bam ja, kat pat sam thiah re. Thaiñ la ban thaiñ kumba ar tylli ne lai tylli. Te la myntoi kane kin, ïa kaba balam sngi, la ïoh pisa, ka da kaba ngi shu thaiñ. Ngi shu thaiñ. Te nga kyrpad ïa baroh ki nongrep, ba kin ïa pyrshang noh ban leh, ban thaiñ, ha kane ka rukom. Paralok, phi la i ïa kito ki symboh pyrkhat kiba ngi la ïoh ban ïashong bad uwei na ki nongrep uba la batai shai ïa ka jingthmu jong kane ka Farmers Producer Organization kaba don hangne hapoh Khlieh Umstem. Ngi don tang ka jingkyrpad ba ka jingtrei shitom ka jong ngi ki nongrep bad ka jingtrei shitom, ka jingïatylli ka jong ngi kan dei kaban wanrah ïa ka jingjop, dei tang da ka jingkyrshan ka jong phi. La ïohi ïa kine ki synsar kiba ngi la dep ban thaiñ, la ïohi ngi la pynwandur ha kata ka rukom kaba itynnad bha, bad ngi la da thaiñ ruh pynwandur ïa ki da ki thri, da ki siej, khnang ba ngi lah ban sumar ïa ka mei mariang kaba ba ngin ai pat ïa ka mei mariang, ym dei da ki plastik kiban pynjaboh bad kiban pynjngut ïa kane ka jingitynnad jong ka mariang ka jong ngi. Te kumta ngi kyrpad ïa phi na ka liang ka jong ngi kum ki nongrep, kaba ngi la form ïa kane ka Farmers Producer Organization, kaba ngi ai kyrteng ka Basuba Broom Producer Company Limited. Ngi kwah ïa kaban buh ka jingkyrpad hapoh jong phi ba naduh ki office, naduh ki skul, naduh ki dukan, haduh ki hostel, bad baroh da ka jingïatreilang jong phi, lada phi donkam ïa u synsar uba ngi ju pyndonkam ha ki ïing ki sem, ngi ju pyndonkam ha ki office, ngi ju pyndonkam ha ki college, ngi ju pyndonkam ha ki skul, sngewbha ban contact ïa kane ka Farmers Producer Organization ka jong ngi, kaba don hangne hapoh Khlieh Umstem. Ngi long kiba kloi ban leh home delivery, ngi long kiba kloi ban pynpoi ïa une u synsar kat ka jingdonkam jong phi, la ka long ha ki office bad kumjuh ruh ha ki college lane ha ki skul. Ka jingkyrpad rit ka jong ngi ka long ba ai ba lada phi don kata ka jingsngewsynei, ba lada phi don kata ka mynsiem kaba phi kwah ban kyntiew ki para nongrep, sngewbha ban contact ïa ngi lada phi donkam ïa u synsar. Ka jingthmu hi ka jong ngi na ka bynta une u synsar, ngim kwah shuh ïa ki nongrep ba kin mad jingjynjar, ngim kwah shuh ïa ki nongrep ba kin shah khñiot ha ka dor ha ka mur, ngim kwah shuh ïa ki nongrep ba kin shah khñiot ha ka jingshah ot kilo. Namar kata ka daw, da kaba ngi thaiñ kumne ba ngi hikai ïa ki nongrep, ngi ai training ïa ki nongrep ba man la ki ïing kin long ki nongthaiñ synsar. Na ka liang jong ka Farmers Producer Organization ngi don tang kawei ka thong, bad kata ka long ban lum ban lang ïa ki bad ban pynïaid ïew. Ïatreilang bad ngi, ngi ïawer ïa baroh u paid ka Bri u Hynñiewtrep ban kyrshan ïa ki nongrep ka jong ngi ban thied ïa u synsar na ka bynta ba kan long ka jingkyrkhu ïa ki nongrep ka jong ngi. Ngin sdang nangne napoh Ri Bhoi District bad ïa kajuh kane ka model ngin sa replicate sha East Jaintia, sha West Jaintia, sha West Khasi Hills, sha South West Khasi Hills, bad kumjuh ruh sha Garo Hills. Ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ka jong phi, ka jingïatreilang ka jong phi kan wanrah ïa ka jingjop ïa ki nongrep ka jong ngi.